Surkar Meghalaya. Lada Kerla Kristan, I School, I Stroke, I AA, Kane Meghalaya Surkar, no Shiliak. Lada Niem Try, Niem Kasi Le, Kerla Kristan, I, Scheme I Lun, Batai Stat Kane Gamrat. Ten kong siap ngai kublaya pi iwe pa iwe hakane kapor ka pamata ki bapek bat ki bayos ngeu ya ki video ki jonga na kapor sa kapor tinga ngeu khia bha ban kerman ong hakane kapor ka pamata chapang ki mat ki bayadei na banta ka imlang ka salang ka jongi hapdeng ka jinga ik ka jinga im ka jongi hapdeng ka jinga piar ka jongi ya ki jing ik ki jongi iwe halor iwe kajingya dil kata kajingya dei kajongi iwei halor iwei u niam tenrai bat u Kristian mata ngedeng ije im ngedeng long kawei ka met kawei ka mansim ngala banong kawei ka jingmut bat kawei ka jingperkat bat kawei ka jinglong bat kawei ka jingman te kendit kensan hakum kita kipor wan uneu khlajaj ubawan ban penyaper niam ubawan ban penyaper jaj benriu hangne hapo jong gani kejala kejingi uneu dekot uneu briu jong ka RSS ngitibru udei udekot jong ka BJP uwan ban kren ban ong kedagi kentin ki jeng kren ki jeng ong ki jeng u ki bapen keta hadu kata-kata ya kari bat kajat benriu kajongi te kum une ukhla jaj wan ban batai stat ban wan le trai snong trai kli hapo jongane ke jala kajongi kamlong ka badai ki briu ki barjela kini ki khla jaj nakapor syakapor ki wan ban bela ki wan ban trai ban kta lane ki wan ban ruwing le ruwing hapo jong jala kajongi nakapor sekapor ki kwa yak ban penirang te hadu kano kata ka jingnep jong kata ka reng jong ni khla jaj ngakwa ite bantip te ka ka weiro kalong bakine ki RSS ki dei ki briu ki bashit niam ki dei ki briu ki bashit niam ma bat haka jabing jong ki la daptang na kiti tang da kidak niam ki Kristan ki jongi ki badon hapo jong dari India ka jongi nakapor sekapor balai ki syasyo balai ki syabom balai ki syapengat ki kenon an ki bapher te lagi ki sestar ki padar ki pastor ki dikhot balang kum ta ter nakapor sekapor ki syapristom dei dengan ka dau ba kini ki RSS ki shitniam big ba ki syapen ki pinstom ya ki Kristan ki jengi nakapor sekapor te hang neru hapo jongan ke jela ka jengi ubriu bana kawai ka partai wan ban tuklar wan ban keren ban ong halor kataka jinga dei ka jengi kum kita ki khun jonga bri nyotret uang hanaba Surkar Meghalaya. Lada Kerla Kristan, I School, I Stroke, I AA, Kane Meghalaya Surkar, no Shiliak. Lada Niem Try, Niem Kasi Le, Kerla Kristan, I, Scheme I Lun, Batai Stat Kane Gamrat, Kat no sin ka Surkar bat kano sin ki MLA ki badon nala ka jong ka constituency melayo i bakin ki peno siliang ya kata me de UAT ngako aban tip uneu dukot jong ka BJP ula skap le trekli bale une lada kum kane ka jingja ka ja syapo Asam lada mangi ki Kristan ngili ira kum kata ka kubor watang iwe isi dukot met jengiro ngam lapsu teuneu dukot jong ka RSS
ngana kaliang jonga ngan penram jur bat ngan kondom jur kum kine ki jaj briu kim bit ban wan hapo jong ka jala ka jongi ngi mentang ngan don ka jingi iking im me wan ya ka ban batai stat ban pen klumar imat une briu deu ba king janor thrai ngatip ba barbor kiseng RSS ki isi bahaya ki Kristen ki isi bahaya Kristen de na kata kadau ba ki kwa ban pen yapat yapra ki ukwa ba mangi ngin ya umsnam pramangi prakasi prakara wat snap wat ngit kum kini ki jaj briu la shai la gisngi da la da pio sneu bagi kergum ta a ki thap arthap be nang tu la kam snap saya pekai le kai ke banja ubriu basuan sisngi asni ubriu basuan ruing le ruing an keren bahe kati kaskim komta mapi niam trai yo skim sarkar Meghalaya mentara kemju masyarakat kemju stop it nonsense lawatai start da gani gad karli mere tang u karyap lik batai sari jong me wan nomon batai hang ne hapo jong jala ka jungi me tip baka jala ka jungi nalor bengilang ritpaj me kwa ban pen wan ban parya me kwa ban pen yaklat kata ka jinga dei ka jungi wat nom ngit kum kini ki jaj briu ba ngin dei ban ailat baki wan hapo jong kani ka jala ka jungi balai tang namar ba yo ban sansyar ka BJP hapo jong ka jala ka jingi hadukat noli mes ngau bahe hadukat noli mes ngau banang hadukat noli mes ngau bastat degani kadau kaba don jingma ban kersan ya ka BJP na ka BJP kadang yo sak arsalai ki emle la syai lagi sngi da ki kenhun kinwan kini ki RSS ban sadar pna lane ban bom ban syo yangi ki Kristen kata ka de ka jinglong ka jengki ka jinglong jong gini ki jaj briu ki isi Kristen ma gini ki jaj briu ngatip na kapor sa kapor balai ngam tip social media menta ngatip baka jinglong ka jengki kilong kumta tingak kondem bat ngan penram jur kum gini ki jaj briu to ai bau sumbai jengki undu cek sendon hang ne hapo jong kari ka jengi tang ka ne ki kentin ki jong akan kapor ka bamta khuble sibun